Các tin trong u đây nghi xem ha kỳ por men hen đây trai u qua ba kỳ priu trong u kin nang ban ai ka wei ka ba shi phêu long ca hop nong ken ti jong na trai u qua da shi sha ban ben dem ya kata tu ten chu ya ngapin sa shen hi ong utra jing khang ka bneng o ngan pi pin sa dak terhai ai da ka do nut bakut klem benut Aisyanga Jingkang kabneng namar jom biru kalong punta Iway pat ki jing ai dang don kam o ban nang yai ai tin utrai ngi pule ngi shem ka yai hikai so nong kong jing ai ngu bat jing ai ba pang la dangi skeu ka dei tungin nang yai persyang tu ten chu yang apin sa shem hi om putra jing khang ka bneng o ngan ti pin sa dap terhai ai da ka do nut akut klem benut ai syanga jing khang ka bneng namar jom biru kalong punta agak tien jong trai ngisem baki por ki bamen shwa dang baki priu ki jong u wa baki ai ka wei na ka bashipeu ka balong ka hop ka jong u warong ru tu tenju yanga pin sa shem baya ki kerdop jong ka beneng on sabli trai ukular on the ki jing kurku ya ki priu ki jong u ki ba pendon kam man ai shka kam jong u Các tin trong u lei nghi xem ha ki por men hen dai trai u qua ba ki briu trong u kin nang ban ai ka wei ka ba shi phêu long ka hop nong ken ti jong na trai u qua shisha ban ben dem ya kata tu ten chu ya ngapin sa shem hi om putra jing khang ka bneng o ngan pi pin sa dap terhai ai da ka do nut bakut lem benut Aisyah